Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki wanrah ha khmat jong ngi ïa ka phang ba ngi dei ban ai ïa ka bynta ha U Blei, bad kumjuh ruh ngi dei ban burom ïa ki briew ba don ha ki kyrdan. U Jisu u dang buh ha khmat jong ngi ïa kane ka jinghikai, bad kaba wan ruh na ki shyntur jong ki Pharisi bad ki nongïalam jong ki Pharisi, bad u Jisu u long uba hok, bad u long u bym pyrwa ei ei kaba sniew ïa pyrwa ei ei na ki briew, bad u long ruh uba shida ban mane ïa U Blei. Bad ngi ïohsngew na ka kitab Tobit, kumno u Tobit u la long, u long uba isynei, u long ruh uba ïeit ïa U Blei, u long uba hok. Bad haba ngi long kiba isynei bad ngi long kiba hok, kaei ka jingmyntoi? Ngin sa nang kham burom ïa U Blei bad ngin nang kham ïeit ïa U Blei. Ha kajuh ka dur ngin sdang ban burom ruh ïa ki para briew. Hangne ha ka gospel mynta ka sngi, ki Herodian bad ki Pharisi ki la wan sha u Jisu ban tynjuh ïa u. Namar ki la ïohi u Jisu ïa kaba dei, u hikai ïa kaba dei, u im hok, bad u mane ïa U Blei. Bad kim shym la don ki daw ban kynnoh sniew ïa u. Bad ki wan buh ha khmat jong ki ïa kane ka jingkylli shaphang u Kaisar. Kaisar u long u syiem, u long u syiem jong Rom, bad ka hima jong Rom ka la ïar bha ka kyntup ïa ka Israel. Bad ki Jiw ki don hapoh ka jingsynshar jong u Kaisar. Bad mynta ki kwah ban riam buit ïa u Jisu ha kaba u kren, u bishar ïa u Kaisar, ha kajuh ka dur kin ïoh ïa ka lad ban kynnoh ïa u ba u kren pyrshah ïa u Kaisar. Namar ki la ap tap ban ïoh bun ki lad ki lynti ban pynïap ïa u Jisu, hynrei kim pat don daw. Namar u ïeit ïa U Blei, um ju pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Bad ki la pyrshang ban ïoh bun ki sakhi pyrshah ïa u, hynrei ki sakhi jong u baroh kam ïadei shuh bad ka jinglong jong u Jisu. Mynta ki dang wad da kawei pat ka lynti. Lada u Jisu kren beiñ ïa u Kaisar, lada u Jisu kren beiñ ïa ka Rom, kin ïoh lad ban ong, ban ai report ïa u Kaisar ba u dang ïeng pyrshah ïa ka hima, ba namar kane ka daw kin ïoh ban pynïap suk, namar kim don kam ban bit ïa ka snam jong u Jisu kan poi sha u Kaisar bad ka hima Rom. Hynrei u Jisu u tip ïa ka jingmut jong ki. U Jisu u tip ïa ka jingpyrkhat jong ki. Bad da ka bor U Mynsiem Bakhuid, u Jisu u dang pyni ha ki kaei kaba bha, kaei kaba sniew. Ngi hap ban sngewthuh ruh, Kaisar hangne kaba mut Kaisar u la kheiñ ïa lade, u syiem jong ki Rom u kheiñ ïa lade ba u long nongsynshar jong ka ri, bad kumjuh ruh u long U Blei. Kaisar barabor u pynbor ïa man la ki jaka ban shna ïa ka temple ha ka kyrteng jong u. U la pynbor ïa ki briew ban shna ïa ka dur jong u ba kin dup mane ïa u. Bad u la pynbna ruh ha ka hima jong u baroh ba u long u Khun U Blei. Kane ka long ka jinglong jong u Kaisar. Kane ka long ka hukum ka mih na Rom. Bad man la ki briew ki don kane ka jingtieng. Lait noh ïa ki paid Jiw. Ki paid Jiw kim treh ban mane ïa u Kaisar. Pynban ki la mane ïa U Blei laiwei. Hynrei hangne ki kwah ban ïoh jubab na u Jisu ha kaban kyntait ïa u Kaisar. Ki kmie lynti haba ki kylli ïa kane ka jingkylli, u Jisu un kren beiñ ïa u Kaisar ne un kyntait ïa u Kaisar, bad ki lah ban ïoh lad ka lynti ïa ka buit ban pynsniew ïa bad pynïap ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u la ai kumno ïa ka jubab? Jisu u ong, ïa kaba dei jong u Kaisar, ai ha u Kaisar da kaba pyni ïa ka pisa. Kaba don ka kyrteng jong u, kaba don ka jingtoh, ba baroh ki dei ban mane ïa u Kaisar. Mynta u Jisu u ong, ai ïa ka bynta jong u Kaisar ha u Kaisar. Ban siew ïa ka kuna. Siew ïa u namar pynlong dkhot bad ka raiot jong ka ri Rom. Hynrei ban mane ïa U Blei, phi mane tang ïa U Blei. Na kata ka daw u Jisu u ong, ïa kaba dei jong u Kaisar ai ha u, ïa kaba dei jong U Blei ai ha u. U Jisu u la mut ban ong, Kaisar um dei U Blei. Kaisar u long u briew. Kaisar u long u syiem. Kaisar u long u nongsynshar. Namar ba u long nongsynshar, kohnguh ïa ka aiñ jong ka ri. Hynrei namar ba um dei U Blei, wat lada u kren ïa lade U Blei, wat lada u la pynbor ïa ki briew ban mane ïa u, wat lada u la pynbor ïa ki briew ban teh ïa ka temple, ngi ngim don kam ban mane ïa u, namar ngi don tang uwei U Blei. Bad ïa uta U Blei ngi dei ban mane. Kane ka long ka jinghikai kaba u Jisu u la ai. Bunsien ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi, ngi bakla ïa kane ka bynta. Bunsien, namar ba ngi tieng ïa ki briew, ngi tieng ïa ki nongsynshar, ha ka jingtieng jong ngi, lehse ngi sdang ban mane ïa ki nongsynshar, ngi mane ïa ki nongmihkhmat jong ngi, bad ngi ai ïa ki kyrdan kaba palat kaba ngi dei ban ai ïa ki, namar kata ka jingïeit spah jong ngi, ne ka jingbakla ha ka jingmane jong ngi ïa U Blei. Bun ki briew kiba khot ïa lade ki long ki Khristan, ki bakla ha kane ka bynta ban mane ïa ki nongsynshar. Ngi dei ban burom ïa ki nongsynshar, ngi dei ban burom ïa ka aiñ jong ka ri, ngi dei ban ïeit ïa ka ri, ngi dei ban kyrshan ïa ka ri, ngi don kam ban trei shitom na ka bynta ka ri, hynrei ïa ka jingmane jong ngi ka dei ban long tang na ka bynta U Blei. Hynrei bun ki briew ki mane ïa ka pyrthei. Bun ki briew ki mane ki briew namar ban ïoh ïa ka jingmyntoi shimet. To ngin kyrpad ïa u Jisu, lada ngi don kum kane ka jinglong ban mane ïa ki briew, mane ïa ki pyrthei, mane ïa ka jingsngewbha, ngin nang pynthymmai biang ïa lade ba ngin long kiba mane tang ïa U Blei ha ka jingim. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin nang burom bad ïeit bad mane ïa me, ba ngin ym mane ïa ki blei thaw jong ka pyrthei, wat lada ka la long ruh ban shah ïap na ka bynta ka jingïeit ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.